Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni na kwasi ka channel sing bahal subscribe na menta. Ka jingjia bapala ka bampat ju jia menoru bat kalong ru ka ai ka basngeu phala namar ba ki pa ba nong shong snong jong ka snong pedang syakam wat hadin ba ki layo ya ka jing pensyai na kinong ilam jong ka party hanrei kidang don ha ka jing atatin ya ka ne ka party VPP la ne Voice of People Party ha ka jing ilang ka belalong men ne ka sngi ha pedang syakap ka bahap hapo 7 amlarem constituency wat hadin baladeb ban pensyai daw presiden baramba jong ka party VPP uba aden milar pasai moj ya kinong rim jong ka party bat kumju ru ya ka thong jong ka party hanrei wat hadin kene ka jing pensyai ru dang bun kinong shong snong jong kene ka snong kibrang don ha pedeng ka jing atatin ya kene ka party hang nei phila ban yo i lang ba ka nei ka video ba ha ka pod ba presiden barang ba jong ka party ba aden milar pasai moj ulakot lawer ya ki pa ba ki bawan sya ka nei ka jing elang manta ka sngi ban ra i ki kti sya jrong bat kum juru ban yeng panwan sya khmat kum kadak ba kilong ki balakloi ban penyeso bat ka seng VPP bat kilong ru ki balakloi ban long kita ki dekot la nei kita kinong kristian barat ba jong ka party VPP kum kadak ba kilong kinong kristian la nei kita ki dekot jong ka seng VPP hanrei kibun na pedeng jong kini kinong shong snong ki barang don ha pedeng ka jing aratin ha ka ba ngila ban yo i lang ba ka nei ka video ba don na pedeng kini babun ki bawan sya ka nei ka meeting hanrei ki don patang kendiat ki bau mi sya khmat ban ra ikiti ban pensisya ba kilong kita kiba la kersan pura ya ka seng VPP Tengai penbor, nginum penbor, mah, kamha bangin penbor, tang kita bakwa ada gaman sobhala jom, ban penyeso, bat the Voice of the People Party, kiman shani shikmat, lagi kita leran tingin OU har, ye bangin train nam tagari bagajan rio, to pulis pun nam tajupi kibalawan shani shikmat ini yang angkam shani, namar, kaya kapan nagaleng ka party ngile. Ada ni kapor. Antara rop sama tu. Wana ni kemat ini kita kuat. Tak. Kemudian sibun nampak jompi kibara wan syakmat mah ban penyeso yang di bagi Voice of the People Party. Kajin penyeso ka jompi kamdai nampak kajin mentoi kajung isto. Hangi ni smutu baple dan juna kibakwa ya ka sinshar ka khara ka bakwa mo tangmapi kini ki bahakmat ki batrang bani don beta banwanra ya ka sinshar ka khara ka bakwa nei phimde bendu mensim phimde ben le ran lananga le ran ngan le ran namar bleiru smubha ya ka bakum kata ka kom prakhat larangi shushane hakiwei hado ka bakut ka jingya nin hap ban chu share akiwe ya ka jingim lagi ai ka bangi ko akalong nin trai sitam nang ni shakma bangon ra ya ka jingkala te khuble shibun namta jompi ki wan hagani ka por ka bomenta te hagani ka por kum ka dak jong ka jimen jor mo ya bi ki bra don hangni ngin ya ra ai ki kiti ki jingi kini ki bra hangni kin ra ai ki kiti ki jompi mo kum ka dak jong ka jimen jor ni ra lang ai kiti ki jompi bangi ngila minjur man penyeso elede bat ka Voice of the People Party kum gadak jong ni jing snotra ye ka party ni perta jamru lang rengkat ban ni kebran hang ni perta lang edaw ban perta ban snotra ya kani ka symbol jong ka party ka bangi te khoi upra ye perta lang laisin ban nga hagani ka por how proud